Ka Dr. M. Lingdo, kabadai ka medical superintendents jong ka civil hospital mau kerwan kala pensyai pajba halor ka jingja hakini ki kendet sngi ki baladem kabala sapreng bahai ki rensan social media hakaba uwei nau doktor jong ka hospital ula keren he ka wei ka longkmi ka badang wan ban shimdawa yau khun na ka tei ka hospital kat kum ka Dr. Lingdo kala itu pa ka jingja kala ja hakapor kum bashpeu bje amen step hakaba uneu doktor undang bun kampan ai jing sumari ki wei pat ki nongpang ki badang kham shitom jur. Hadin baki nos kila dep ban pet yai tai khulung ki ong bai tai khulung im de iba hap haka emergency case bat ki nos kilo shupha ban chim dawai na po obi de halor ka te ka nong rim kabalawan ra ka jing bom ya nguthu jingmut hap deng ka te ka long kmi bat uteu doktor shushu ka doktor lengdo ka laong bakane ka jingja haka te ka sngi ka de halor bakam don ka jing ya pendem iwe pat haka ktin ka thlit bat kala ban rap ru baka jing thrang jongka bakum ka te ka jingja kam de shu banja haki sngi badang wan jinja jong jing ya keren jing wan jong dong kami ini kong kimuri dekat bayi banshim dawai na kanda i kun jong i di jinja minin step kabaja shua ka shipo baji kadang bayi banshim dawai na dai kun bari darum ha emergency department di doktor idang bayi ki bayi patient spot samut iban ki bakham shitong jur bar ki badan kamban yo jing sumar atuga emergency room ni di hadin belakang ni ya ini belum jong ini kong dari nursing staff ki badan duty di lapan tikna lagi staff nurse satu ki batrai ba ini kelung imdei emergency case di lat da ong ye ba in let ban shimdawai no anak OPD service di halor katahi kadang kajian keren benek pat bagi longkni bagi doktor badan duty bagi longkni kuat bagi wajib sumar hantu ya po emergency bagi doktor i la pai tien da ka bae ban ong ye ba ide ban let ban shim dawai na po OPD di halor kani hi ka mi kajing bom sotu hapadeng jongki bat kami bat baru kuma pilayo ilut baru lor kajing keren kajing doktor ya ini nong kami di halor ka jing yo kubor kajing apa ba ong ba kadon kata kajing kwa kajing doktor dan ni kajing rai kajing i ba in bu no mu ba in resign no ya kakam kani de kan de kajing shisha di ngadang sudah banyak keren bagi doktor jing di kamlong kota hot mu ina don kajing semau diau kajing semau thut kendiam deh di yo lesi ka wan kata kajing kwa po trong ilu ban ong ban ino yang kakam ban dek private no di andre kam dei bai ong bai la shi me kani karai ban mangiru ka service ka jongi hapo sangka yo i dan bon ba ka jing na kham tam iki specialist kan long ka jing du ka kraw la dei ba ini no di kam dei ban long ban kot kumni di kan ni ka jing jaman ka dei tam ka jing tin baru ka dei ka bami na ka daw ba baro amu i doktor jongiru padi long kemiru ki kena ban penjam ya ka tin di kan ni ka dei ka jing bakla na ka liam jong i doktor jongiru ban na ka liam ka jongi na kong ka MS na kitli atau kami ban ba ini yang le ba in tre khamha nam di shakmat khamtam ka tin kitli ke jongi ba kan nam don ka jing ja ka balong ko benin ban de nang kata mari ka service ke jongi kan dong ka bakam biang ban ba khamtam ba in kam la ban ai ka service ka ba mo ka bakam nang biang lang bagi specialist ke badan hospital kan ni ka jingdon kam jaban ke district hi ba unde nang kini ki badan unta dari nang kam don kam kambu jushu tingin kwa ba ka jingre ka hospital ka jongi pat kan wan lam yang ka jing ko nyo ki bai bagin join par amni ke ni kwa ban penkuat ya kani bahwa di dokter ru pada lok biru mu kilaya keren bad kilaya pan markelian tiga ni kadai ka badai benle ban kerpat pak saya ki pai pak pada kisan malang ru bakin pediang ya kani bahwa kana dan kajing bakla nrai kam dai ru baong ba ka bakla ka kam nrai kadai kajing bakla aga ketien ketli tingin nya thau ban bangin ya persyang hi ban mi sakmat ru mu bangin ya la ban dai
lang ban bangin la ban shim pat ya karai bangin kershani we umdei ban that palat ada dan kum kini kijingja kani kam cuan lam ya kijing bahan dari kawan lam pemban ya kijing susi bar kawan lam ya kijing do baru aliam di dekat tai mengaku akan ong kondisi